Hakaban ko nga aingu yublay bo pala nga banyadan preng jumpi agri step nga ai kublay ni pastor B.P posngap iblay wer yang banya wan rengkat lembat i syagade ka balang ka jumpi ka ne ka balang ka jumblay hindi hamap sing iba ju kerbau yang ban yo wer yang ha ka jinglet ju i na kawai kapor sya kawai pat ai kublai ro ye iba shanbor karmo plang iba ngiju ya ya le jinglet ha ki por ki bom men shwa ngilai ju ruai ro ha ka standing choir mo Ting sutanat banya syamba iba la slem hang aklam yo banya lej jinglet bad i hendrai mentang ila yo banya walang bad i ha kade ka balang ka jong blai hang ni hamab sing tenga ai kublai ya i rangba nong yalam jong kade ke seng iba o iba ngi ju e ya kemen ju ya itu itau bad i la slem ba nga klem yo syuk banya syem banya kenduk ye i ndreng ai ngo ublay banya syem i hang ni hama beseng kumbad yu trong beseng banya syem ba pi klem kerbau bangan yo syem ba pi hang ni te kani sin ba ar junga banwan hang ni ha ka balang ga jung pi hama beseng la slem ba shwaban kha ga ka balang alai wan ban pelong ji sengyalap na kabalang blay na kulapati silong da ngam bakla ngam te pagatu por 4 don nga try ka evangelism 4 sedang ting angu blay wan yalam nga hang ni sa sin pat kala lut ke parok ga silong umdei gum tu ko por ma miswa ai khublay pi ki ri rong ba jong kabalang ki long kmi long pa ki khon samla ki heb baret aga teng ga thang tam ga jong try jisu kan ni kala yeng kabalang hang ni so komen shibone bau sembai pela bet hang ni de ki bri ku jong blay de ki pastor kalayeng kat ni menta kalayai lenti ar posnem mo sabandap dan reki ka server jubli apusan snem kam slem shu te aingo ublay deng pa ki pastor limba ka evangelism kilapen scam laya lam ya ka de seng lawan ra ya ka jing shai ka ba thambai hagari ke snong ke jungpi tengah ai ka buram ba ke jigo shoblai dengan om pen slem nga kumbala ong ino yalam pen itu ngan pen itu ilde kendiat yang ala ong bahe belai ngade kurang ba juga ying along way ni kon serang juga ying ngadon sangut sipara ngade kon serang marwai ngadon ba sangut ki para kentai te ipa juga imda show imay dang dan hadu menta ba kerteng juga la pen scam juga uba jotham king Basaiawmoit bat ka jing tre jing ta juga ka long menta ngadon ha kata ka lingkha mission ban ningkong e jong ka balang ka jong blay ha asam karbi anglong hamren ngadon hang tei menta banyakit banyaba banya pelem ya kam ke jong blay ha ka school jong ka mission board bala seng da ka mission board ringkat lem bay pastor B.P posngap kidai kinong sedang jong ka mission ha karbiang long ngastanat banya syembat i bayitan badi bay dan rekat inong seng kilayep sedangi ke school ru ha ka por bamaki kilej ban seng ya ka mission ke jong blay kila syak jenjar ki yai da ka kejat da ka to por da ki babon kilometers sibun ka karbiang long nam tip kanungot pilapoi hapo hamren kamdei ko mapiang ni piong la sit hang te dang palat kini ki sngi dang phon ki perlok junga ki ong menta ka jing sit kala kiu sau po degree ka jing sit hani patlong ei sau po degree so tho ka jing sit lấy chữ xanh em long mình phong cột cầm đi học phong lên ti lên cõi ti cả là sắp ti lên cõi ti cái đồng số thô thế cả tiền cả thli cái long cái bệ bây giờ ngô thô mà nghi học mình persang bây giờ ông cũng đồ bây giờ số thô bất kỳ
banyak keren baki. Mo, you play hang te karbi ka ong arnam. So, you try ki ong hempu. Te kumlong ya keren ba? Kamdong ka basuk. Ya kabeneng ki ong sining. Ya kadujok ki ong norot kot. So thơ, te shibon ke ni hap ban steady. Te ai ngồi play, te ba ke je ke shan ki pastor ki pram ngai bai duai ka kam ke jong play ka nang ya the ka biang long ka school ka bangi ngia trei kala nang kiu shaprang ha ke ri sngi ka jing I tho na kaliang ka sokar kala nang an itho ka banami ki por na ma kala nang kiu ha ke jing puli kala nang mi kinong puli ki ba pas na ka school menta south nem kanthi weiro umdan ba feel ha ka matric baro ngyo 100%. Ai ngoi play ka kamba ka jia. Lanang itho ki bri baro ya ka barang ka jong play ha hamren. Menchua kada sekendong itho mentalas nang pau. Na mau play utrehi. Ngibot na din shani au ka kam baro play galam ngi. Ai ngoi play. Tengah orang perslam syuk ke por ke hashtag. Ya syak banga si por. Ngi pan ke teng ke jong play. Ya kabala ban shem. Na kanika city ke jong apostol Paul syakinong Ephesus kalenong kabasaw ngan puli na do kadakhat kabaar pun riu ter kiktin gibaong kumni. To bitar Henry wat lepop to wat ai bakas ngi kan sepno ha ka jingki bitar jongpi lemni wat ai jaka yo setan jar uba jutu to wat tu shu Henry to onda 3 minut da kabatrei dala kikti ya kata kababha ba on yo ban ai ban ya ai hauta uba kerdu wat ai ba kanu ka tinsi kan mi na ka shintur jongpi Henry tang kata kababit ya kabantai ya kaba don kam ba kan ai kajing ai ya kita kebas yos ngau keba yos ngau to wat pensusi pi yang mensem bekhot uplay da uba la shanshap hapo happy hadu kata kasgi kajing siuspa ka khubor hagari ka step ka boblay upen sngo hapo jungale bau men sem bekhoju habanga perkhat badwai yakaba ngapule ke teng ke jongblai wong kren ya ka jingim kabangi eman la kasgi hakane kaperthai ong kren ya kata tikini ki bangala puli hakane ke step kilong kita kije pen kemau na keting ke jongplay kabangi juyai lenti kabangi em mana kasngi upen kemau yangi ya kene ka jingim ba man la kasngi jongi ha kene ka perthai kabangi ngi em wang wat ai bagata ka jing ke bitar jungi kanne adun sep kasngi uken tu yangi ngem dei belong kita ki nong penchat penpra kita ki nong ki bitar sutho aba ki bitar mla shu ban sange habangila ege kebai ni perkhat ke basniu ni komle ege ke basniu ki ktin ni bangim dei ban kren ni kom kren ka ktin jong play kala maham bat kren si ya dan preng jungi
Kiba penang kami dah keng si ki khun samla pangyo sngo bayai seneng serum dan ki jaka are ki khun samla ki bla sta ki bla nang ki bla i riam bha e riam miat ki bayeng harut ki surok ki bayai halenti ka tu ka dingut are ka bambi na ki ka bubun de ka kten si ka bam sup tenat ka bam long jing ker khui ki wepat ka ni ka long ka jing baham yang ki khun ka jong play bangim dei ban pendokam ya ki kentin ki bomlong jingger ku ki bangi pendokam ya ki kentin ki pa pensusi ya uplay ba umen sem ba ko jong play wang ki batu kim dei bantu syu kita ki jingle ki ba mala ka ski ki jim jongi wat num jerong kti wat num lamler wat num tu ya ka ek ka bom dei hok ka jong ngi ka jing baham ka don hang dei ka tai jing em mala ka ski ti em ya ka ka thai limpa ki jing le jung ki bere dei ka rai ke ya ka jing pen ya jgai jung i bo play ba ka pakot ka jing em ngem yo ya ka bleng ngi wan je seng mala ka ski u play ngi smart bale je seng ngi smart ban pen pau ki pri ngi dei kristan ba shisha henry ka jingim jungi pat ka jagai no blai namal kata ngidong kam ban im ka jingim ka ba pen subhai blai lengba ki kam ki kti lengba ki ktien bangi kren lengba ki jingle jungi malaga khlemat ha ka jim jungi hangta ka long ka ba pen subha yo blai bo blain pediang yangi but ka benta ka banding kong ya ka bangin ya kren hang ni ka ba ngakwa ban ya lam lenti hagre ka po kalong ba kai kai ka bangile ni de ban ya tho shau jisu ni de ya tho shau blai ka ei bangile hang tang yo diang ya ki jing ka khu ladang i puli kat kom ka khot spell ka jo Matthias ka lenong ka ba khat nyau ka khat ka ba sao ka ba ong kum ni o Petras te ulayatho udayatho ulaong ha u Jisu ko try kabha yangi bandon hangni lada memon ngan thau hangni lightly kiyeng trap ka weyame ka weru yung Moses bat ka weru yung Elias lada memon balewang an thau lightly kiyeng trap pisto haka jing pen kaladur yaw Jisu halor ulom bajrong layalam yaw Petras yaw Yones yaw Jacob kini langot kisenran jong Jisu hangta Henry Sngi ki don hangta bat yaw Jisu la pen kaladur yaw lawan ka jing ting shine palat ya ka Sngi bat hangta Petras yaw Moses yaw Elias ki balayap la slem bat yaw Jisu langot ki don hangta ki kren bat ya shem lang namar kataw ong ko Jisu me ai ne em ya og belong ne em kamon me ai ne em ya kata ka permission ya kata ka hukum bangala ban sna lai tli ki yeng trap namar jombe langot uya tho ka jing ya tho ning kong ka long nem kamon jombe ko Jisu kata ka jing ya tho hatong akwa banyon ban stress ya ini kentin ya tho apdeng jungi gani kapor ko prab ngai be you try have be it ki samla kilong kemi kilong pa ke ga ba phi shwa bale phi ju ya tho try lengba ke jing duai jung phi menta phi bam ja te phi duai ne dan preng ju phi bam ju duai phi le che yo phi le rai ban duai portukan yo phi le rai ban duai ya kan ba ko wei ka por don plok jonga invite nga balik sya kat ban wan bam ja hayeng ju
lập khẽ ta cái chim bam bro khói klem poi por khat ba ka ta cái yeng jong u don u way u brill u badai u actor but u director jong ki film asamis ba ki way ki film habang ilay songkai ilay kren hangta hakapor ba shwa bang ya bam jamit u khot yanga wong sir supha duai na banta jonga duai mta kayeng jonga duai ha shwa bangin pamcha om dei kristan na skolingo sibone abo khot yanga ban duai bangalayeng bat ngala duai na kumta ju u bai kayeng ka sem ju ngala ai ki jing pen sngo na ting ka jong blai ha shwa bangan duai banget scam hadu mentang claim ya kendo choi u shano dan ba cheu lek hendrai nganget scam bo samba jo ting ka jong blai ka bangala ai ka wai ka si kan satre kam yu te ka jing duai ka long bangin ya tho ya ki jing do kam jo gi suplai ha bangi bam jangi tho cây bangi de ban bam baling ye tho hang ta don ka por cây ka bangin bam kan nom pen sniu yang i na sing i klet ban ye tho yu blay na mar kata katao ha bangi bam teng ka pen stom ye kamet ka jungi ka pen stom ka po jungi balay bangi klem ye tho utrai jisu da ka jingai kitu ge ba yap bam tit kitu ge ba let's say dan preng ju phi ge ba klet yu blay ban ye tho shwa ban bam ngat tong kam yi ban ye tho ya u chwa ke bangle namar kata ki kam ki jam jugi habang in training kita syaban sedang ban trei ngin ye tho chu trai tran kur khuingi habai phirep ka ba phirep chorep je boro khaj ye tho chu play un yo ban kur khu yangi yo kur khu ye phi karep karyang kan roi kar hai bat ken mau ban ai yu so ni kong sakakam ko jong play ye tho hu habau lo kur khu wat klet te mentang skuli phi yo dan preng jung phi da dikiat try phi tho play nut phi te ba kiat kalong ba pha pasniu nei nabar kata phim nut phi de scratch de duma phi not ban yo tho phi bam kwai phi not yo tho phi tep te ba kam dei kat kom kamon ka jung play ki nong seng jong ka balang ka jung play na doi ba wol ba joy boleh ai ki ka start i tho i phi ba ki la ya lap ya ka jing khot ka balang ka jong blai bat kata kalong ka jing ker khu ya kitu ki ba pediang ya ka long wat di kiat wat di duma wat bam kwai kata kalong ka jing ker khu te ya kita ki bale ya ka phi kai bangile ngide banye tho utrai kata ki em jugi ma lag ski de ni dong kam banye tho hau kane ka ten ka jong blai ka pen kan mau yangi bangi dong kam banye tho ha utrai ya ki jing le jungi baro namar bangi long ki khon jong u mentangan poi syaka benta ka baar jong kani ka jing syakri jong isu trai kani ka lenong au ka khat ka ju ka kitab ka lenong ka basan ba ka khat ka pra ka kren syapang ka jing khot ha ka jing jugi sok ki ba khot ha ka donut na ba ken yo i ya u blai ladang gile ki kam ki baj clear ke jim jugi ke ke perthai hatu play subhai ngi ngila banye sembat u yo im de bi se jingai ladang im rong ha po ka hima ka jong play ngimla banyu iu ngimla banyu i yo play nama play namar u play u don ha kata kari ka ba khoi hakata kari jong ka jing bom yap shu ki batngit kim la barung hang ta long ki ka long ka chaka ka ba khoi kita ki ban rung hang ta ru ki de balong ki ba khoi na do ka donut om de tang shabar u blai pet ye ka donut ka ba spo ngi de balong ki ba khoi
ละองก็เทนก็จงเปลยทรายบรอพิสโตก็จึงโคยได้อีเกรนกินกิเทนกิบลองจึงกระคุยกันไว้ได้กิเทนซีเงียบได้บันประคัดสนีวิกันไว้เปลยอีกระโดดก็จงกีนำบากระตากระดาวงี้ได้บลองกีบาโคยฮาบางี้ลองกีบาโคยนาดุกระโดดเปลยลองก็ได้เทนก็จงเปลยบางเงินโยอีโยเปลยเงินโยบันรุ่งหักมาจูเงินโยไปดันเร่งกัดเล็มบัดเงินลองกีตากีโคนกีจงเปลยกีบอกเปลยเปลี่ยนสุภาอย่างนี้นามาร์อุกวะอย่างนี้บลองกีบโคนงาขึ้นมาเงเล็กฮักเวย์กอฟิสชาทีชากจักาบางอิตรัยกตากระเดกดิฟูกบะจงายอัสปะกิโลเมตรนักจักากับางอิช่องอิสะงาเลยบดอยู่ปลอกจังหาบางรงฮักตากอฟิสกบะละเตยทำไมempat jam la slam bala pliaka hak por bangi lai hang ta la tho hang tu berenda wat di duma wat di secret wat bam khoni wat bam kwai haba phirung hakani ko office kita kijing maham jong ka sarkar kat notam ya ki briu ki jong ublai wat bam kwai wat bam khoni Hato mengiwan ni apa yang mana? Te pisngo kumno lada dang idan na pleng jungi ki babam kuai bam koi ni bam duma di secret. Kata kem long. Kaji pot susi yung masem bukho jung play. Namar kata kumbang laong na do mana? Kinong sedang jong kabalang ke jong play play. Kiong wat bam wat pentingit ya lede ki jong bam. Ki bam long kepu. Duma skret balai ngai i sen e bha dan kilong ying ke ba ki kemi ki kpa ki bam kwai bam di dumau kpa khon berit idan haying ka to ka tedem duma ka tedem skret ka pelong e ka jing ceklia itu i khon berit i ring men sem ka rung hapo ki tor hapo ki jong i ki dot jem jong i ka pen sniu ya ki bat Andala pensniu, sayo jerho, sayo jingpang, salit sa hospital, salit wa doktor, salit yarap, sakhat pastor banduay, piklem pet ya ka jingle lajong. Kata ka penjot na lor ba dang tuk yusyuk. Lada pikentat ya kita, ki jing maham, Kiba kinong seng jong kabalang ke jong blay kila maham bat u blay la ai ya ki kata kajing pensuto balait ni kijing malim besniu pin da long ke jing ker kui ke yang ke sem pin long ke jing ker kui ka met ke pat ke jong pi soto ngin em ha ke jing khoi nga kan mai kan doi we briu la long we ni palok jonga are la temen wan yo wan hat u de unok ai dawai udang wan tit dawai ngai kan mau ya siam bat ya kren bat ngong are kat ni la temen pidang wan hi pidang klain wang hot ong kanu kerta ju pi wang menta te pi ngadang don tang chispa nyu snem chispa nyu snem sa sne ki thain boy ong chispa nyu snem Areng ong kei kata kebuit beri ju pi ba pidang syait dang klan chispa nyu snem pidang wan yo hi wang kebuit beri juga ngam ju pen cekliai kemet juga hanur kom bo ngam ju dikiat ngam ju di duma ngam ju bam kuai ngari khot ya lai jong kemet mentang syait ngakoi ngakiak ngabam di kijing bam ki ba tei kemet ke juga nama mentang klan Temangi ke batip ya ka be ka tin jong play ka bla ai yang ka chi hikai la dang ngim ko ngo ya ka ngim ko ngo ki nong seng jong ka balang ka jong play kai ka menchi ai ka jem jong i menta ka balang ju phi ka la stang samla bha ar phosnem menta phi dei balong ke ba khan ba ki long din ki jong phi ke ba kinwan kin pet nuk sai phi baro ki long ke ba khan kwai ka chi khan Ladang iklan, ki bor jong kejing dom ki bor ju setan kibla,
Banyak percaya ni, you try. Dan wai beriu ai dau ya kesenan jong Jisu. Kai kita tiap balai. Kini kesenan jong mai kimla teban bek sut. Wan uksut pen sitam yo khon jong Kimla ben be uksut. Balai. Jisu wang. Kini kidang duna ka jinget. Duna ka jinget. Ngidai ban long ke baklan ka jinget hutrai Jisu. Jisu be iksut. Ngi kinang buat ju ngin baik iksot ka tengok jong Jisu ki jingpang ki sistem kinam dan hak ban pen sistem yang ngi dalai rem ngi dan you play bem Jisu ulalong uta unduk sa men babo dong im piu la lek ki kamba khia ki pang baik iksot wang pinle ya ki kam ki bakam krau haba mau dan so ha kadega pertai mangi ki shakri ke jong ki nong po jong ngi le ki kamba ke bakam krau habang ngai bat shania utrai unai ngi ka bar ngin em ka jingim ka bakon ka pa pen subhai play lai ka bar pan le ki kamba ka pertai kan i ngin ya ka jindor ka jong play ngin long kinong chop ha ka chim ka chungi lada ngi yat lembat ki breu jong ka than borok hat kini ki khon ka jong play ka balang ka jong play ka long ka bating shine pernai nambar jong hep berit kini ki khon ki ti ki jong pi ki sai he ki san lada phimnang ban yalam ban hikai ki na do nang ne dagret ayu kan jiai ki Lada pi ki kemi ki pa pinang ban hikai ban yalam yuki sekata galenti jong jing khoi ki light de jing kren snew ki light de jing kren si ki light de jing bam ki jing bam bom tei ka mek jong ki light de jing di ba pen bu ai ka kiat ki drop semeta ki sngi ka long ki sngi ki ba snew hadok kata ki ba pon ki khon samla ki ngat aguni drop soba la pen jen jar sat ya ka yeng ka sem jong ki praw ngai ka yeng ka sem jong ki ba pon ki priu hakan nong ba shalong bat ha ki wei ki jaka jong ka rindia nabar kata mangi ki ba tip you play kadon ka ne kanong yalam nanti kadon ka Bible ka balong ka ten ka jong play ka long ka bor yangi ban ai ka jing job yangi wat pe ka pertai kita ki ba shania how briu ki long balatim shania how play nang ta ngin poi sha ka benta ka balai Baka benta ka balai ka ba nga kwa ban bu hang ni kalong syapang ka jing shania ha u try ujungi ya ka ba ngila ban shem kat kum ka ten ka jong blai ya ka bala ai apreng jungi ban tip ya ka bala persat mensem ya ubreu jong play u Jeremiah kalenong kabakhat nyo bat kadakhat kaba henyo kaba ongkom ni sok utau breu basenya how try bat upa kajing shania jong ulong u try sok utau breu basenya how try Habashania outrai pinyo ay ka jingsok. Baro ikwai ka jingsok. Banyo ya ka jingsok. Tangban shania outrai. Shania habong shania ay tilot yelade. Tep ngam tep kanungot na pleng ju pi kibala ju shong airplane. Mo habang a shong airplane na kauti syakal kata Habak airplane kala kiu bakla her hang te asoy asun beneng. Lada GIA, lada crash ka plane, layap bendai. Nrengi shania autopilot tu nong nya ai ka tu ka airplane. Ban pen poi yang i syakata
kajaka ya Kaba ngila plan ngila pen kre balik ngisok ka Jingim jungi namar bangi shania ha unong penyat jong ka airplane namar dala hera suin omja kendo syuk kitayar jong ka airplane la kliap la chu her bet kom kasim ngem tep kai banjia kini ki banai bala tep pm ki airplane ka crash kala hap ha siteng lenti tu airplane balik ke London kala hap Air India nambai kata ngi hap balong ki briu ki ba shania ha ba shania kamut ai tilot je ladi kan shania hangdo hau blai don the plane jugi shania hau briu habab shania hau briu don you tang kendat por ka jing shania kin ai pi ya ka jing shakri Kaba pen hun pi silente ka ji em phim yo re ba shania hau blai pro silente ka ji em pyo ka ji ya ka jing sok ni dong kam ya ka jing sok ka donot jugi ong ka ting ka jong blai Kombala ruai manure baong oh jing sok shanu padan ki kimi pa ki dong kam ya ki jing sok ha ka yenga ka sem ba ki khon ki kti ki long ki ba tip sngi ki long ki ba tip bri tip play ki ba urai ka buram ya ka jing sok ya ka yeng ka sem ki kimi ki pa kin shong sok henrei lada phi ba kla ban hikai lada ki khon ki kti ki dakai ki yale dakai ki le runar urai kai ya ka jing khuslai ha ka jingim jongpi namar kata idong kam ban shania oplay da ka jinget ka baskem ai tilot jela dehu lada phila ai tilot hoplay omdan kando ro ka ba yangi ban yo habangi pan no kat kum kambon ke ju Log be jo au try jisu. U try jongi. Long oba mala long ba kelut yo sngo utip ya ke jingbo je bekat jingi barok hat. Namar kata ka hikai yangi ya ka ne ka jingim jongi ba mala ka sngi. Ki ne ki mat jing hikai na ka tin ka jong blai ki bangile yo sngo ha ka ke step ki ban ya lam len ti yangi sya kata ka jing sok. Baro ngidong kam ban pengkre la ka jong ka jingim ban poi syakata ka ri jong ka jing sok ka ri jong ka jing bom yap shu ngidong kam yangi menta ki dei ki sngi ki bakadu ngyo sngo ya ka jing yato ban wanu jumai uba Krau, uban kenyo, uban penpat penpra, ya kiyeng kesem jongi, yo sngo, hatongi la pengkrek ya lati, hatongi septing, habawan jumai, kisen basenya teliu play, om judan jing septing, jia kat bajia, utrai unri yangi, kombo uri ya ki kon Israel hari Egypt, hakapor bus emparo. Usian syar play penyap ya ki pom syan ya ho play kilong yeng lo sem jong kin nong Egypt ya ki kon Israel lata ada kasnam maka syaukat hakijing kang jong ki omdan basya ban penyap nambar kata kedau gidon kedau ke bekrau ban syania outrai bat ka jing syania jungi kan wan ra ya ka jing sok ha ka jim jungi bat ngin long ro kin nong job ha ka jing ya den ti jungi ha bangi ya bo try kombang la pulin teng ka jong blai nge dei ban sin shar ya la ka jong ka jingim ban pen ya dei ba ka mon ka jong blai nginom le ke ka besniu nginom long kita kinong syak kedokti ha kepertai bengilong kita ki briu ki besniu ngidei
ki Kristen ki nong pod yung try Jesu ngi ton ha ka palang ka jong play ngi de ban im kat kom ka tin ka jong play kata kan wan ra ya ka jing sok ha ka jim jong hi habang isyanya telihu ngin long kita kinong kren sniu kinong kren si kinong tu kiba im ha ka jing jaklia ha ka ne ka pertai ni kwa ya ka jing khoi ha ka jing em jong hi ngin ya tho ho play ki jing dong kam jong hi kita ki de ki jing em jong hi ba malak sngi wat ka pertai sit lop ka kwa ya kata ka ban wara ya ka jing sok lagda ka thma kawan ngi le ban plait de kitma namar ka wara ka jingjat ka ba kraw ha ka pertai bat ka jing kuslai bat ka jingjjar ha ki priu ki ba mat ya ka thma namar kata ka ten jong blai ka hika yangi ban ye it ban ye long kawai ban nom ya krensi ban nom tu ban nom drongti ban nom le ki kam ki bosniwa ka jingim jogi ban wara ya kai ya ka jing sok ha ka jingim jogi ni dong kam yangi ban light na ki jing je clear namar kata ka daw ikwa ban pelong ki bkhoi ban plait na kata ka pollution pi mata ki ski lambi ki kali electric ba penyat da ka electric ban light na ka pollution na ka jing je clear jong ka hau pi lambi bon ka ban mi ki ski kini ki electric car namar kata ka daw ban pengkhoi ka jing je clear ka bajor ha ki ski ka jing bon priu kana kiu ka jing start science and technology kala na kiu ki ba thambai kilami ki machine ki karkhana ki kali wa thambai ki airplane ki tiar thaba ki ba bonjat kita baro ki ba penjeklia ya kamariang namba kata ka jingem jungi gom ki khon ki jong play ide belong ki breu ki ba khoi ki ba shania tili ho bangin yo ya kata ka jing suk to blen kurku limba kani ki jing slok na ka ten ka jong play ha ka step kan ya rap yangi way pi way bangin long ki nong chop paro kwa ka jing chop ye le ka thma ka ka pathai ban yo ya ka jing chop mtang le ka thma ka jing ba malak ski palai ka jing snil paro ka bangi ngi tan ba usaitan nom yo lat ban le dan bo halo jungi ngi dai ban im ka jingim ka ba khoi ka ba pen supha e play ba chania tli hau bangin yo ya kata ka jing chop to bleng kurku le ba ki di ki contain ke ba lengkot ba ki ba khandiat agre step na kam ta ka puram ka jung play amen